kublai shibon fi parlok ba ye ke jonga ngai kublai khamtam ye fi ki parlok ki ba subscribe ki ba like ki ba share ye kan ke YouTube channel Clearful's Motivation ngi pila pan pau ye ke jing e ke jong fi ye ke jing Krishan ke jong fi da ke lingba ki comments ki ba ngala ban pe kublai shibon parlok ngi skam pidana padeng ka met ke ba koi bikya wara padeng kini ki jing e ki nem sneo ane kene ke klam jing pang COVID-19 ka bangi di ban ya lingba te ngakwa ban wanra ya ka khubor ani ngakwa ban wanra ya ka message ka balingkot lingba jong ka kapor bat kata kalong ba balai ublei usha ya ki jing e bagin wan haka jing em ka jongi kum ki brio hoi bon ki brio hakini ki singi menta lingba ki islam ki bradap lingba uli upnai lingba ngi tayo bat kum jo hadu ka ni ka khlema ni don hapeng ka jing aksat la kalong haki kam ki jam la kalong haki pule la kalong haki office la kalong haki babon teligi benta ni don hapeng ka jing aksat ka bajur hadu ka tata bagila ban job lane bangila ban lat na ki digi paro nadu ki sarkar kami nadu ka sarkar jella bar kisnong ki thau ki balang ki ying ki sam ki don hapdeng ka jing klumar ki don hapdeng ka jing jalantino hanregan klipi ba God allowed humanity to go through difficult times like this kini ki jing ki bangi kum ki brio nia kendo nia ban mat lingba jung ni si de jing kli ka bami na ni kalau balai ublei usha ani ba ublei u allowed yang ni bangin ya lingba kini ki jing babon ki kli kini ki jing kli babon ki kli ya kini ki jing kli ba balai ublei usha kini ki jingja banja ha ka jing ka jung de jing shisha kalong ada ke jing shisha ba ka daw ba kalong ba ya kini baro ki jingja la dep ban ya thulupa la dep ban batai lupa lingba ka jika kum ki bangi kum ki kristan ni don kata ka jingit ka bas kham bang ya dep tibru ba la dep ban tho ha ka tin ka jong blai lani ban pendap lani ban fulfill ya kata ka scriptures ban fulfill kata fulfillment ya ka scriptures nama lada kini ki ja ha ka jing lada kini kim ja kam ka tin ka jong blai ni ka bible ka bangi ngi kalong ka ba syukur ka ba lamler handai day namar ba ka tin ka jong blai la tho kini baro kini ban pendap bagi ban ya lingba bagi ban ya lada ban prophesy si kini ki jingja baro ban pen itu lada kini is a sign kadi ke jing is a sign ti kasih no kumno kadi ki dakishin ban penyui ban pensuthu ingi brio bagi ni kisi menta kalap day yangi bangin suthu baga jingwan arsien ka jong utrai kala hajan ka jingwan arsien ka jong utrai kala hajan ka jingkli ngan kli pi ka we gelong ba kumbang oi fi bo blei usha ya ki jing le ya ki difficult times ya ki obstacle ya ki problem ya ki difficulties balai bagi wan blei usha ban wan kini ha ka jing ka jongi namar ban perang ya ka jinglong jing em jongi ya ka jinglong maturity ka jongi namar kini paro ki wan ka jing jongi ki done for a reason everything that happens in life is for a reason kamdai ba shuja kum to kamdai ka no ndai kadi ka baja rengkat kadaw ba kabangi ngi menta imla bantip ka ka baja ni ka ki dak kishin ki bangi haban ya lingba kini kisngi ki bangi im menta hari hang ni perikadon ke jing tho khandiat na puli ka hang ni kadon ke jing tho khandiat ba lada ki brio kim shim mat ikini ki jing ki long relax ya ka jing ka jongki ki pensep ka por ka jongki ki im mar ki bomai de dur satya bat kata ka rukum ka bangi de ban im Niki im kata ka jing ka bakta mat yong ya ka im nang salang ya ka shnong ka thau ba kham tam bi ki tu ki badon ha ka nu ka kenhon balang ki kata mat yong dei na kata daw la dangi mat ngi kendu ikini ka pelong yang ngi bangin song tu ha ka no ka situation ka bangi ngi don kani ka di ka benta ka ba kraw pi ublei habu ai ngi ya ki di jing ublei habu ai ngi ya ki di jing ka pen su thu ngi kumnu bar ka kumnungin sim action hani kumnungin ban long active fira ni hangni ka benta ka banga tho efi gelong ba kata ka jing long self sufficient ka jing la halor la dia kan duno da ka bangi mat ikini ki baro fi ki brio wat ki la long begini ki restart kini ki scientist ki nge biya ka jing don ka jong play ki sngo begilong ki ba crowbor ki sngo begilong ki ba la ki sngo begilong play ha kini ka perthai re ha begini ki jing ki wan hakini ki singi menta habini ki jing ki wan hakini singi menta sha ka bor jong ki ka ja kim la shu ban pensange ya kata ka jing pang ka jing pang kala spread all over the world kim la shu ban sange sha gini ki rusta sha ka spa ngan kan mau fi la ringi pe ka gospel ka jo lukas kala no ka ba khalai ka san kum ta ter ka batai ngi
baka jingdap kerhai jongi ha kani ka perthai kamla satya ban penhun ya ka mensim ka jonga ban penhun ya ka mensim ka jongi kum kibrio namar ngimla ban thiet ya kani ka jingsuk ya kani ka jingsuk ya ka jingkemen daga spa ka bangi ngidon pi kani ka spa man ta ka jash ai ka jingstat man ta ka jash ai ngisu bala ring don ka jingstat ngisu bangim don kam shu yo play ngisu bangi don ka spa ngisu bangi labyang lon adong shadong hariget anong ya pi kaspa kalong kabangi don kami ngi bangin tro ingin kata handrai mdei pat bangin pelong kenrat no ya kaspa daga bangi klep no ya oblei ngi im ngi syakri ya kadi kaspa hari ngim don porshu ken panwat ya oblei kani kini ki jinge ka bangi ya kendo ki bangi syam menta kalong ka ai jingi kai ngi ka ai jing pen kendit ben riu ngi bangin kendit ben riu kadai ka por ka bakum kini bangin ki bangin pet bangin yang hakanu ka banta ka bangin ngidon kum ki brio ngidan sot kata ka ega basotra adu kata lama kini kisingi ka ki bobon ki brio haki wei pat ki jaka ki than ka ri ka jongi ki sngo thu shai ba manta ka spa ba ka jing start kamla sta ban yarap banda ya ka jing em ka jonga ba ka jongpi habang ngidon haka desert ka hikayangi is much more better bangin dan hak taka green pasture hani bakas pensu thu ingi ladangi mat igi jing ka e ka bangi di ban le aka jim ka jongi kum ki brio ngi su thu mentangi humble ya ladi ngi ni down ya ladi ban pai tang show play namar ka jing ka jongi ki brio hani kalong ka balingkot adu kata ka jing jongi ki brio kalong ka balingkot adu kata ka bangi haban su thu ka bangi ban shempang baki jing ki wana ka jing ka jongi ban prang ya ka jing ka basisha ka jongi ka basu tanat kalong kibabon ki mensi mana kibabon ki brio menta kila kenit brio no kata ka spiritual laziness ka spiritual lazy kata ka jing jai tu ka bakan jaman si ni smart haki ki bakan jado hari ni jai tu no ken haki ki bakan mensi kan ngot kibabon ki mensi menta ki sedang man pai no show play ka basu tanat kalong bakin ki jingja ki don ka dau ban penkela yang mana wei pa wei brio yang mana ka wei pa wei kishnong yang mana ka wei pa wei gari par khamtam yikirim pe ying kristam ngidon ka jingkit ka bakya ni kata ka jingkit kli nak benta ya nak jong ka ying ka sam nak benta ya nak jong ka shnong ka thau namta ya ki jong ki balang namta ka ri la jong namta ka ying namta ka jing im shimat jongi ngidon ka responsibility ha kini ki crisis ki famine ki ja nakapor siya kapor. Ngisngoy ki kubor lumag ki social media. Kumta ter ki nems new ki ja, ki jing yap klam ki ja. Kay, kadon ka daw siya landat. Kadon ka daw ka ba, ngikum ki brio, which we really don't know. The exact reason, ngimtep siya. Andrei, ni sudan kita ka feelings. Ba kini baro, kidai ki bala prophesize. Lanay ban fulfill, ya ka scripture. Kabala keren. Lengba, ki brio ki jong play. Datang kita ki brio ken. Kibaton ka jingit ka bascam daytang kita kibriu ken ngikin mau long kita kibriu kibatay ya ka ying halor jong siap haba kini ki jinge ki wan ka jingim jong ki kam ki phalo ka mensim jong ki kam khuslai ki jingmut jong perkhat jong pi kim snow rum ri daytang kita kibriu kibatay ya ka ying halor jong siap ka mensim jong ki katieng ki jingmut jong perkhat jong ki phalo kum ki eryong halor ka duriao dina kata ngiken mau usam ke jiroi sam uang kumno kalenong ka baksis pakat kan new la dakam bakla sis pakat kendai hang tu kalenong ka bakat we uang ba suffering is good for me kamu kini ki suffering kalong ka han na kamta ka jing em ka jonga suffering was good for me ka kumno suffering was good for me for it taught me to pray and pay attention to your degrees. Kamu kita kijing ki wana ka jim ka jongi ki jingele ki wana ka jim jongi ki long ki babahatam na ka banta ban banginang jan shaw blay God use his time to test our faith ublay upnan kami la ka bor ka jongu ye la ka por ka jongu bantenju ya kata ka jinge jongi ka bascam ublay kwa ba ki jingja ki ek ba ka jingem jongi kan prinkalai ki jingja hanrai la ba ki jingja kan prinkalai ka jim ka jongi God will use his time to change our situation. Kata kari kijing shisha. Kabangi kum kibring isotu. Bunsin we just spend our entire life building a house. Ni building ya lagi jong ki houses on the sand. When the storm came, habak ka eryong kawan.
collapse kakelan no dei na kata kadau kini ke jing ki wan ban ban bahai ke jing im ka jong ya ka wi ka bentak ong God test people according to their abilities. He will not test beyond your ability. Uli ubjun tunjuk pala dikit jing ka jong fi. It's just a matter of time bangin light niki dikit baro. Bangin light niki dikit baro. We need to take some action in order bangin escape. Nimla ban escape dala ka jong ka jing start ka jong ida ka jing la jongi. Andre we need someone to help us. As spiritual things, we just have to pray. Ngidon kam ban bound down yala ka jong ka jing em. Kini ke singi kini ke kapor ka bangi haban sotu. Ki por ka bangi haban shempang. Ka banta ka bangi don kam yangi ban le. God is using his time. Ubli ban kam ka bor ban penkela yang aning kong bat kumjuru ya fi ki basngap kata ka banta ka bako. We ubri bakrau jong ubli no. God doesn't always change our situation, but God is good all the time. To bring us in a healthy relationship with God, we need to go through all these difficult times, because each and every opportunities, each and every blessings lies in the middle of so many difficulties. Kata ka shisha, we ubri bakrau jong ubli upen kenu. He used the situation to change us. God is using his time to test our faith for those who serve God, for those who serve Lord. Many discovering that they have spent their life building their houses on the sand. See now, where is this spiritual, where is the supernatural? The supernatural faith needed, they have collapsed after a year what they have taught. See, we are not practicing bangin dua he play. One thing is certain, only one thing is certain. Thank you we basa apat la ringi who's ever built their life on the rock, everyone. Remember, ngikan mau yo Daniel. Habau Daniel udon krem jong kising. Ublay ulapan sebum no ya kasintur jong kising ban bam Daniel. Ngikan mau Shadrach, Meshach, Abednego habala thang ulol lawar ding kading kam shimla jilea wat tang ya kasapti ka upong ru. Ijong kitu ki bangit ki jong blay. Kata ka ke jingit ka bas scam ka blay udan uay hangi bangindan ka jingit ka bas scam. Test and trial. This is the last part. Test and trial were together for good and for our good maturity. So, in the ends of all these things, when you come to an end, be strong. Have some faith. Have faith. Trust in God. Because everything as per his plan. Kubli shibon perlak payet. Kani galong ka message ka balingkot. Aka jing so nga ngala persyang ban wat bania. Kumnu kay balay. Anda kini ki message ki balingkot. Pa kita ki bor jong ka perthai ki mla ban ai hangi ya ka jing yada. Haba kini ki knyang ki jing pang ki wan. Haba ki nem sniu ki wan. Dei tang ublay ken. Ngaban pai sho ublay menta. Ngaban pen I la ka jong ka jinget ka jongi. Ngaban sei la ka jong ka men sem ka jongi. Bangin nget no ho ublay. Ada ka jinget ka wan ban pen so thu bakla namar unor wai sa mu ong kumno. There is a time that seem right for a man, but at the end leads to death. Namar balay ngiya la ka jing start ka jongi. Our self kata ka self significance ka self confidence. Handrai ngidei ban IT la ka jong ka jing em. Kumbo absol Paul ong kumno om shu ba manga ga em. Handrai Jesus live in me, Christ live in me. Kata ko pen so thu. Tingam kwa ban bunya, ngam kwa ban penjerong ya ka jing keren. Namar kani galong ka ba don kam engi galong tang ko galong. Pray without chasing. Kenang ba when times come, we are ready to go. Thank you very much. See you next video.